Ublay P Baro ki bapet yaka Good News TV bani pedang smobhai P sashisien syaka ni ka program ha ka bangi yo ban wan lam sha P yaka khubor na ka ktien ka jong blay. Ngidap da ka jingkemen ha ka ni ka por baidan ringkat bangi i Reverend D. Dotling iban sam yaka ni ka khubor ha padang ka jongi. I Reverend D. Dotling i pet yaka district Shiliang Umken Laim Kra Presbytery ka bahap ha po ka KGP sinat pedang. Barashwa bangin yung asngaw yaka kubor, may pastor in sama padang kajangi, ngin ngap siya yaka way kajuna ka bakkerpang, ban ay da ikintiw lin maupnyang. Ublay unkar ku yung ibaro. Kumbangalong atray babha Pamilakot Snobhayanga Kasnam Jong milong hok Yanga atray babhangawan Kumbangalong ampen slem shu kabor kasnam kanang pendu kapo patong ijong ngaru atray babhangawan Kumbangalong ngawan Kumbangalong atray babhangawan Kumbangalong dukshitom kaspakamen sim ngayay bet ngatep ngashem kerhai hami atray babhangawan Kumbangalong ngawan Kumbangalong atray babhangawan atray babhangawan Ngai ngu yêu blay bolo play kalat bangan yo sahisin pat banishim benta biang lengba kani kaji shimbenta kaji sam nagaktin kajong play lengba ke good news TV bala penyo benta yang kani gajan met nama kata nga ai kublay yaki nong penya juga ni good news TV nang ta nga kublay yaki Parabang ibe ki badan ki ying sem ki baju ban pej yaka khubor na ktin ke jong blai mani shashkor yaka bagalong ke jingbam ke bagan jaman sim ngai khublai pi baro iwe pi iwe haga kerteng ke jong utrai jongi uji sukres haga ni ke janmir ke khubor na ke ktin ke jong blai kamang kwa bani selok lang haga ni ke por kalong Naga kitab sam ka bahinyo pulai. Ka kitab sam ka bahinyo pulai. Ka dekhot ka baningkong ter-ter. Bat ya kani ka khubor ngala ai kerteng kani ko janmit kalong ubriu ubala jan e no ya ka jingai hau blai ubaim. Ubriu ubala jan e no
ye ga jinget hau blai u ba im uwei u tau brio u bala jan e no e ga jinget ha ga jing yai len ti jong u ga jinget hau blai ba im ladangi puli ga ni ga sam ga ba nyau pulai phile yo i lu pa hang tu i ga kerteng ga ba pau ba kata kerdai ga kerteng jong u asap ang ga bible laya thu ga bible ba u ni u asap u de wei no kun jong u berekhia nang ta kat kum ka kitab banang kong ki chronicle kal nong ga ban riu ka de khat ka ba lai phuwe lai pu kan dai long bala sha jit yo u ba on long u nong yalam jing ruai nang ta u nong tem ha ka tabernacle ha ka ba u david u la jit yo u kat kum ka kitab ba ar ki chronicle kal nong ga ba ar pu kan dai ka de khat ka ba lai phau yo asap ba yo david la nyau ye ki ba ki dai ki ba stat tam ha ka put katam nang ta u asap dei tang unong ruai la ne tang unong tem Handai ka Bible ka yathu yangi bau ni asap udai ru prophet jong blai nang ta uni asap udai unong tho ekasam ka ba san pho nang ta u tho ekasam ka ba nyau pho lai hadu ka ba pra pho lai kani ka sam ka ba nyau pho lai kade ka sam ka ba yathu shapang kata ka personal testimony jong u lane kata ka jing pla shimet jong u kum ta ha kani ka sam ka ba nyau pho lai u asap ula ang ka la yala ka shintur jong u ban pen pau ka jing pla jong u show blai ha ka khot ka ban kong wong kum ni da shisha u blai u long u ba yo Israel kata ki ba khui la ka do nut kata ka dei kani ka dei ka jing ye thu jong u ha ba lo yo I da la di u la mak da la di u la sham da la di ye ka jing le ba jong u blai ye la ki breu jong u bat ye ka jing em jong u tang ba wat lada ula pla ye ka ba kum kani ka jing pla ba pha shapang jong u blai ru kat banang ya ka de khot ka ba aru wang pat kum ni henrei nga ki jat jonga kila jan tersiang ka mut jan jin thut ki jing jam jonga sa khindiat kila sintoi pra ba ngai be it bat ki parlak ki ba it nga ngai ngilaya ya leng ba ye ka ba kum kani ka jing em ka jongi hakabau asap ula jan e no ye ka jing ngai jong u hau ne u blai u ba em ka jing kali ka long kai ka dau ka ba pen long yu asap bon long kum ta ka wei na ka jing yo I jong a ka long bau ni u asap u dan ye ka wei ka jing syak ta ha ka jing em jong u bat kata ka jing syak ta kata ka dei ka jing syak ta ha ka jing sngo ka jing long emotional jong u kalawan ban rung kata ka jing sngoran ru ha u kalawan ban rung ka jing sngo si ha ka jing em jong u kabala mi ru ka jing keli balai mangapat balai yang apat kum ni kum tau asap ka de khot ka balai ka de khot ka basa uong namar ngala bishni yo bale meng habangala yo I ka jing roi jong ki baman nabam don ka jing kum ha ka jing yap jong ki hanrei ka bor jong ki kalas kem ka jing sngo ka bala tenra yo balai kalong kumni balai kalong kumni wasap ula nyau tang ye ka jing yo I jong u ba ki breu ki bale baman ki breu ki ba im auria kim yo e ka jing pen shitom kum ba ki wei pat ki breu ki yo ka kham ba pen ban ka jing im jong ki ban ye ki ba im ka jing im ka ba pen smo ba yo blai ha ka de khot ka ba pra khat wei ula yo I ye ka jing long sarong jong ki breu ula yo I ka jing meng jong ki breu kata ka jing yo I jong u kala kta jur ka mensim ka jong u kala kta jur ye kata ka jing sngo hapo ka jing em jong u ngas sngo ka bau ong ablei pet se ya me kala iben o ya me kala kren ben ya me kala ong kumno ublei utip bat ban mo ka jing tip hau ba kle tam ablei kata kila kren ya me kumno te bedang sha ya ki bakin nang biang kinang bet kumno kila nang roi ka spa ka jing em jong ki kumno kila nang dap nang biang pen ban o poi ka de khat ka ba khat lai ka ne ka de khat kala nang ta jur ye ka jing snow jong asap u ong kum ni
da shisha ngalapan khoi le no ai yela ka dot no bat ngala thet yela ka kti ha ka jing lui dan ka jing snow ka bala kta juriyo kala kta juriyo hadu hang ni WhatsApp ulajan sentuj na ka jingai hau blai ba em Henry yang bro sisngi ulang lapan sitom pelos neng sempat yang man laga step uang ka dekat ka bakat sao Snow kumawang ngan syakri le you ne ublay kalong kaway nakataga jing snow kabalacan ya lambak kelai ka jing im jung u kalay lambak kela syapang ka jing snow thu jung u syapang ka jing yo i jung u ne ublay uba im bau blay ulong ubale siliang ngan syakri le you ne ublay oh ngalapan kuit le no ay yalaga dok no jonga Kadekat kabalai. WhatsApp hapadeng kabakum kata kajing snow. Kalami nakadok nur jong. Ya ka bamday banmi. Wang kum ni kan kadekat kabakat san. Ladang ngala ong ngakren kum ni hakmi bangan dalale syukor bat kapateng benriu kikun jong me. Kabamut hang ni kalong bangan im ladangan im kajing im kumba im kadika pateng benriu kumbalik kadika pateng benriu kumba im lam kitai kiwei pat ki beriu kata kadai ke jingmut ngalapan kuit le no ai yala ka dok no kadai ke jing keren kabami na ke jing snow kabala ka tak juriyo parabangai beet kane ka ju ka jing nyai lenti kane ka ju ka jing sham Hakajing em jongi la singlai kendu man ke sngi hakajing ya lenti ke jongi nakanu rekanu ka daw ngi shakta hakani ke jing snow kidan shibun bagi daw ki penlong ye ki briu bakin shakta hakani ke jinglong emotional jonki kawan ra aru ye ke jing snow ram kawai ka bangayo i kalong kadai baki briu hadin baki beri ke sedang ban ye nu jor ya ladi kata kadai ka bang persyang ban pai pateng teng na snow thu ya ladi ru kalong kadai habaki briu ki sedang ban ye nu jor ya ladi pila ban ong ngala julet jing seng bha ngaju i bha ban syakri yo blai ngala persyang ban le bha yo blai ban le bha na kata ka buram ga jing u ngala kit ya ba ka kam ga jing blai o nga i bha ban syakri yo blai kum nu pat ngadang mat jing e o kaying jonga kaying jing ka i bha ban syakri yo blai balai ken kawan kum kani ka jing ja ka jing em ka jongi balai kawan ban jia kum kani ka di shitom ha ka ying ka jongi balai ka khon ja ka shitom kum ni balai mai jing shitom kum ni balai pa jing ai shitom kum ni ka di shitom ka kalong ka jing shitom ka bajur balai kumni kat bangi dang syakri kat bangadang syakri bhayo blai nakawai ka jing e syakawai pat ka jing e ngalade ban rung ngalade ban mat ha ka jing em jonga ngalade ban mat ha ka jing em jongi hang ta pisdang banenu jor ladi bamanga bakayim jongi kamlong ai hang ta pisdang ban pet syakiwai pisdang bani nu jor ye ka ying jong pi pisdang bani nu jor ye ka jingem la jong jong pi pisdang ban o ki tai te ki abyang ki bit ki tai te ki yo spa ki tai te ki don ka jing kot jing khia ka ba byang balai ba mangi pat kum ne ngi yo blai balai ka wan jia ka ba kum ka ni ka jing jia ka jing ya len ti jong ni para bangai be ka ba mi nang ta Kajing kelimi ayu na kabakum kata kajing snow. Kabami nang takalong. Kajing sedang banle poi yau blay. Kajing sedang banle kiar yau blay. Day namar kata lajiyo snow kajing keren. O kumno syau tu samla. O kumno syakatu ka samla. Ngaju iba kaju ruai koyar. Ngaju iba kaju shimmentab ha. Kaju seng di babun. Balai ulong kumtu, balai kalong kumtu menta. Kay kadaw. Kidan shibun. Kidaw. Langin ye keren. Ki parabang ye biit bat kilak ki biit. Pian dalayo rung sakaway. Layo rung gani gajing sngoram. Ha gajing im jongi laylay. Hang takin bun kibala shim kiban shimru. Ya karai ka bakla ka jim.
Enda kan ke jing snauram kala tenra ke mensim jengki hang ta kan shimru ke rai ke bomdai karai ke babakala ke bomdai ban le ha ke jing em jengki ke kristan bomdai tang kita dah ke bangladep ban kedau haneng ke jing snauram kala ban long ke bangala pet ke we ke film Kawai ke film kadan kawai ke samla tang namar bagi parlok jongka hapok college gi ong yaka bakaro kom riam jongka bakaro kom im jongka kami hap shu bakani ke juk ke bagi ki im banta kala dei ka un model karo kom le jongka kani ke samla kala le chiying kala yam kala don ka jing ngoram ka batan ra e ka dot no jongka bada kawai ke si da kala le pai hapok college kala kendu gi parlok jongka bat kala le bakala kala riam ni ke jing riam ke bariam ki parlok jongka Kasang ban keren ni gejing keren kaba kini ki parlok cungki ki puran kam ban keren kala kopi lut i gejing le cungki ki parlok cungka kelas dang bandi secret kelas dang bandi kiat kelas dang bandi agi drugs lu nang nu kami kebekum kata kami nang ta kadai kabalatan ra i ka dot nu cungka kadai gejing snora kala penjot tiau ya gejing em cungka Kala le bagala shim ya karai ka bomdai ban shim na gajing em jongka. Tang nama bla tenra tan kani gajing snoram ha gajing em jongka. Hapan shim ya karai ka bomdai ban shim ru. Kabar le silah bandon. Lada don manu besneng ba pen i pi. Ki besneng ki bakra ge pen i ba pi pen em gajing em ke ba ba. Ba manu dai ban ya e kalenti ke badai. Lesela ban sneng de imei pa la ban pen i de imei pa jung pi la ban pen i ban snow ban sneng ban kedau ya nak benta ba pin bet ke jing em da kinong syarai jung ka bala henry kata kalong pen ban kadau namar pi ong balai ki kedau yang balai ki keren yang akum tu ngala he ngala san ngala samla ngala biang bangan em ke jing em ka pangaman manga balai ki keren yang akum tu balai ki wan sneng yang ngala he ngalsan ngala tip hi ban em mi la ka jong ka jing em ka jonga dei ha ba kum kata ka po ka jing snoram kawan ban ten ra e ka mensim ba ka da no jong pi ba ba kum kata ka po pi shim ya ka rai ka bam dei ban shim pi rai ba kla ha ka jing ya den ti jong pi bat dei na mar kata i jiu i ba don shibun ki ba penyap ya la di don shibun ki ba pendekut ki la ka jong ka jing em Lakalong hakanu kanu karukam. Shibun kis susai kis. Kilami akini kisni. Tanggawe kadau kalong. Namar bakimla banile persya. Ya kajing sngoram kabalawan. Haga jingim jongki. Kawai pat kalak banlong namar bang pila ban amal mabangadai usamla besar mabangadai ke samla ka bakam pokmat mabangadai nong syarai bala kam rangba ye kanu ke banga ong manga ye kanu ba kren manga kiwai kini ban pediang bai kiwai kini ban ngej bai ke jing ong jonga ladom poi shika bomut tenra ke jing sngoram dan ke jing sngoram hang ta ke wrong decision Karai ke babakla ka ap yaki. Dan kibre gibe no ega jinget hau Jesus Christ. Namar bakakta kani kejing snauran. Namar bakimla banile persya kani kejing snauran. Ngani thu ipi kawe ka khana lengkot. Syapang kawe ka nangrawai kadai ka Katy Perry. Kanai ka nong ruai na du ka karta ka bakat san snem kala ruai ka jing ruai gospel kala permi ka album jengka but haba kala permi ka album jengka kala don ka jing temu bakan yo nam bakan yo buram dengan ka jing permi jengka ya kani ka gospel album jengka Henry ka banang yahai ki por kata ka jing kmi lenti jengka kam shim la orlong kumta pakala don ka jing ngoram hangta ka tenra ka jing sngoram ye ka jing em jengka pa kum kala shim ye ka rai pakan pni sno na yela di ban rai no e ka jing rai perthei ada kala rai ka jing rai perthei kala yo shisai ka nam ka buram ka jing em jengka ba kum ta hadu mentang ye i kerteng juga kalong ka kerteng ka ba pau nam bha ka jing rai perthei kalong ka ba pau nam bha ba hadu ba kala snow sarong ba kala penmi ka ni ka jing kran ka bomdai ban penmi bat kala le e ka bomdai ban le ru ba kala ong kum ni ngala di no e ka men sim jong
jonga show sui kani ka men sim ka ba kodor ka ba di ka men sim ka ba ai do blay ba em kala di no show sui kamun hang ta ka jing ye dei jonga kad ku ba do blay dan ke ba e no e ka jing ngai hau Jesus Christ nama ba tan ra ka ni ka jing snowram ha ka jing em jongki ki shim ye ka rai ka ba bakla Merabangai baik lada don ka bakum kata ka jing snow ka bala cuan hapi man ka por ka don ka jing snow ram hapi la ban don hapi ki bala cu yai leng bai kata pi snow man ta pila jan e no yo play ba em ba pi cu e ban shakri man ka por ka ba kata ka la dei ka wei na ka jing riam ka jing syaitan kalau ye pi kata ka dei ka ba persang ban pania klot i ka jing dei cu pi baru play Uba piju man kapor ban ya selak batu piju man kapor ban rawai ban kren syapang jong u syaitan u persang ban pen ya kla ya pi baru belai para bangai be kadan kalat kaba mangi ngila ban light na kabukum kata kajing snow da kaba shim ni kawai ke senjam hakaba uni asap u syakri jong blai ula le ka jing em jong u kata kalong ula sange shipor nangta ula shongkop shipor ula pechel de uong ngas nodon kam ban shong shipor bangan sange shipor bat kumta om te ka khot ka ba khat nyau ka ong tat endang ngala lech ka ja kentang u blai bat bangala perkhat ye ka ba kut jongki Dei hang ta us ngô thu e ka jing long ba hok chung blai Dei hang ta u yo i ka jing bishar hok chung blai Pleng ngalong u perkat u pamla pan perkat ya ka ei ka bu blai ulai alam aswai ka jing chung ki pra bangai be e namar kata Shem ye kani ka sinjam kabau ni ushakri jong blai ulale Shem ye kani karai ka jong pi ba pin le e kani ka jing le kabau ni asap ushakri jong blai la depan le ka jing em jong yang menta ngine le ngine shash ngine sa nge shipor ngine shongkop shipor pen shong dorba ye kani ka jing em ka stan yo dei ba mangi nge ya tanda ka bor la di yo dei ba nga perkhat tanda ka jing perkhat la di yo dei ba ngi ngi le tanda ka jing la la di jongi pen rei kelat yo blai nyem ken mau yo blai ngibu syarut yo blai bat ngila le da ka jing le jongi hi ka khlep mat ka ba upan pai la di show blai ka dai ru ka ba yo i shai ka dar la di ka ba ulong u bri u batlot ka jing em jong u snow ka ba u byang u bet u snow ka ba u klan bor pen ban yo i pleng ala jan sentu pleng ala jan du no ka jing ngai jonga yo ni u blai u ba em u bla ker khu ka jing em jonga kata ka dai ka jing yo i jong u asap Hadin bolo shongkop shipo bat ula pet jalaga jong ka jingem para bangebe kalong ka badan kam yang hiru namar kata bangin sngo thu shai bangin yo i la di ka bangingi long ladaran kanu ka bangi hapan pendap ika baduna ni hapan pendap ni hapan le kumta ladaran kanu ka bangi sngo thu bangi la tam yo put jong blai ni hapan ran shadin kendiat ban pen bait ye la di pen bait ye la di krem de sngo ram shu ban ong kumbong u asap hagar khot ka ba ar phau ar wong kumni kat nu ubabi ngalalong bat ubam tip ngalalong merat akmat jongme kata-kata gaji yo i kebar gaji sgo thu jong asap baro shi kata ngala perkat sniu yo blai ngalamut bu de blai bele shiliang pen ban endang ngala pusan bat endang ngala pai se sen pat show blai ngayo i play ngalong ubabi bat ngalong ubam tip ai ru em para bangai be Uni syakri jong blai asap Banwan ra biang i ka jing ye dei ka bas kam baru blai. Wang ga dekat ka ba ar husau. Men yalam yang ada ka jing perkat jong me. Hadin kata men yang ti yang syaka buram.
ki para bangi be ki lak ki be ki heman ki para hadin bamangi nilarung si kajing ya dai ke basasisin pat badu blai hadin bangila shangkap bangila pusan bangila bisa ngila peit pas ya laga jingyam jangi bat ni sngotu katnu uba biet ngilong katnu ki ba biet ngilong ngilong gi bamtip ngilong merat akmat jongme ngilong ki bamtip ai syapang ga jimut ga jongoblai bat ngila le da ga jing le jongi ngila berkat da ga jing berkat jongi enda ki prabange be enda ngila sutu igata kajing shisha kabangi dai ban le kajing im jungi bangen light na kata kajing snoram nginong kumbaong asap menyalam yanga da kajing berkat jongi hadin kata mendiang ti yanga syaka buram ngani noi gani kajing berkat jonga ngan kelat noi gani kajing snow gabadan hanga ngan sha bau blai un yalam noi gani kajing im jonga un kedaulen ti yanga bangan kot chidu ka buram jongu enda ka jingem kala wandur bha enda ka jingem kala bit kala biang bha ha ka bangi persyang ban lumlang sa sisin pat ban ai di show blay kumta min saong hikini hikintin ka bau asap uang ngadon yanu habneng henry tang yami badam dan naga kendau ubang akwa ngalor jome para bangai baik bakilak kibe kalong kebadan kam yang abad ya pi bangin ong gigintin ngadan ya nu habne henry tang noni baram dan naga kendau ubakwa nalor juli kata kabangin rung si kajing krang kajing sliang kajing angnut cumi bangin rung si kajing yadai kabajam bagabaskam hapadeng jongi badu blay ubaon namar bagajing mut jongi bagajing mut kajing blay kalong gabaya per kajing kwa jongi bagajing kwa kajing blay gaya per namar kata weng bad brat no kajing snow kabadan na po jongi kabangi perkat bakata kanlong kajing yarap tinga kata kanlong kajing kerku yang penman piyo i bakalong penman kajing tem ni kajing em jong pi kadang kajing snoram po jong pi bat kata kaladai kabawan na kaway pat kabor bat kata kadai kabu sultan utmu ban penjat ya gajing em jangi tu balai gajing supan kerku ya gajing kubor kan ke janmin ubalai pun kerku na kabda kaburam jangu amen ini pendam janguai ku kpa jing bahab neng ya aingu ya me ablai bamelong ublai jungi baju yalam baju betin ni kelinti ya jungi Try be usyakri jomeh kani ko por uyeng. Banyat sambenta na ko khubor ke ketin ke ba im jomeh. Ken ran ba ie namar kata. Isnei ban yarap ban kerkhuyu. Haka ba man ba uyeng ko kana kanu kanu ke jaka. Bon plai ke kerteng jomeh. Try smooth hu ba kadai tang ka bor jomeh. Ken ran be du isnei ban pen kup ken ran be do men sim ba khu jomeh. Bau syakri monang la ban yeng ban plai ke disya ke ketin ba im jomeh. Try kan dalong ke jingkar khu. Yaki mensim ke bakodor kerkhui ki nong trei bat ki nong yalam ki bapek ki bakmi ki good news tibi baki kan mat ke jing kerkhu blai jome shim ke buram shme shat skor ke jing duai aga kerteng ke jing Yesus Kristus duai bat ia panru amen.